shisha. Nga kren kane ha khmat jong U Blei, ym dei ba nga shu kren, ba nga shu thaw. Nga ruh ba u shu lai, ka NPP ka la offer ïa nga 5 klur. Tang ba nga ong eh. Kane ka party kaba nga jop, ka dei ka party kaban ïaseng na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew u nongshong shnong jong ngi. Kynmaw ba ngi seng ïa ka party PDF ha ka por ba ki pynduh ïa ki iktiar jong ki rangbah shnong ka mih PDF. Te kane ka party ngan ïathuh ïa phi, haba ngi la jop mynta pat na kane ka party, khlem ka daw khlem ka dang, ngan shu mih noh phi de nga te nga sngew pap te phi. Shu don kata ka jinglong arsap, ka jingkhwan myntoi. A few moments later. Ka me ka khubor kaba nga kwah ban phah na ka liang ka NPP bad ka PDF. Ai ba kane ka wedding ceremony kaba ngi leh mynta ka miet kan ïaineh pateng la pateng. Hello, ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Ngi napoh Tura, i Madam Agatha i la jop beit. Ngi ap sdang ïa ka 4 tarik. Hello, bhai. Nga sngewsih namar balei ngi ïohi mynta ka jylla jong ngi katne ka jingjynjar ba ngi shem ki issue bakhluit bakhluit. Hynrei u National President jong ka NPP u dang bun kam ban leit shna party sha Arunachal Pradesh. Dang rai ka jingrai Summer of 69 shatai. Katne ma ngi ha jylla ngi ïa jynjar, hynrei ki dang don ïa ka por kin ïa leit ïa shad ïa tem shatai. Sngewsih ba kat u Chief Minister jong ngi mut ngi dang, mo, ngi ïa ïohi ïa ki, mo, ngi ïohi ïa ki YouTube, ïa ki ba la long viral ki video ki social media ba ki ïa bun kam ban leit seng ïa ka party. Kata ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa nga kum uwei u nongmihkhmat ba dang samla ha kane ka jylla jong ngi. A few moments later. Kata te ki la pynïaid na ka liang jong ka NPP, hynrei long nga tharai, hooid, nga lah ban ong noh ba ngi la ïa thmu ban rung sha ka NPP hi na ka liang jong ngi. Ko ki nongïalam jong ka party NPP, wat pynkinkhleh ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ko ki nongïalam jong ka party NPP, wat